Nalor ki wei ki jingja shalang shop hagi bor mariang hagi ne sis ngi arsengi na ke jingwan be kal er ka bejur ka jingjur slam bar ka jing shop pria ki tunum ying gi sharong hagal er ki ding gi klem bar ki paj ba ka shong sir mansim ban shong hala ki jong gi ying kisem na mar ka jingbe kal er ka bejur ka ying mane hag balang ka thlik hag senong lumding hari boy district ro kala sha liet ka tunum na mar ka jingjur ka jingbe jong kal er ka wei ka kali kala sha ban ha wei uding kat hadu bakan lajular bun ki lenti senong ki dam dagi slading selasi ki tenat ding ki poi hakelang gi ceka ki tin sob ying jong ki paramarjan ki poi haying jong ki weipat ki paramarjan bat kane kala nang pensir susu khamtam ki long ying long sem ki bom yolat ban sena ye ki ying gi bapaka ki badan ro ye gi khonret